Khublei ïa phi sa shisien sha kane ka channel. Mynta ha kane ka video, ale ngin pyrshang lymne ngin nang ïa ki kyntien kiba ïadei ne ïakren haba ngi don ha ka jingïalang ne ka meeting. Ha kane ka video ngan pynkylla ïa ki kyntien na ka Hindi sha ka Khasi na ka bynta jong phi. Ka video ka long kaba ïarap ïa phi, te sngewbha ïa peit naduh ba sdang haduh ba kut kane ka video, khnang ba phin sngewthuh bha. Kumjuh ruh sngewbha like ïa kane ka video bad subscribe ïa kane ka channel. Subscribe ïa ka khnang ba phin ïohi shuwa ïa kiwei bad ban ïohi shuh shuh ïa kum kine ki video jinghikai. Ha ka Hindi, आइए शुरू करें. Ha ka Khasi, ale ngin sdang noh. Ha ka Hindi, आइए शुरू करें. Kaba mut ha ka Khasi, ale ngin sdang noh. आइए ka mut ale, शुरू करें ka mut ngin sdang noh. आइए शुरू करें, ale ngin sdang noh. Ha ka Hindi, क्या हम शुरू करें? Ha ka Khasi, hato ngin sdang noh? Ha ka Hindi, क्या हम शुरू करें? Kaba mut ha ka Khasi, hato ngin sdang noh? क्या ka mut hato, हम ka mut ngi, शुरू करें ka mut sdang noh. क्या हम शुरू करें? Kaba mut ha ka Khasi, hato ngin sdang noh? Ha ka Hindi, आने के लिए आप सभी का धन्यवाद. Ha ka Khasi, khublei shibun ïa phi baroh kiba ïa wan. आने के लिए ka mut ba ïa wan, आप ka mut phi, सभी का ka mut ïa baroh, धन्यवाद ka mut khublei shibun. आने के लिए आप सभी का धन्यवाद. Kaba mut ha ka Khasi, khublei shibun ïa phi baroh kiba ïa wan. Ha ka Hindi, आइए एजेंडा पर चर्चा करें. Ha ka Khasi, to ngin ïa phai sha ka agenda. आइए ka mut to, एजेंडा पर ka mut sha ka agenda, चर्चा करें ka mut ngin ïa phai. आइए एजेंडा पर चर्चा करें. Kaba mut ha ka Khasi, to ngin ïa phai sha ka agenda. Ha ka Hindi, क्या सभी लोग मुझे सुन सकते हैं? Kaba mut ha ka Khasi, hato baroh ngut ki lah ban ïohsngew ïa nga? Hangne क्या ka mut hato, सभी लोग ka mut baroh ngut, मुझे ka mut ïa nga, सुन ka mut ïohsngew, सुन सकते हैं ka mut ki lah ban ïohsngew. क्या सभी लोग मुझे सुन सकते हैं? Kaba mut ha ka Khasi, hato baroh ngut ki lah ban ïohsngew ïa nga? Ha ka Hindi, मैं सभी का स्वागत करना चाहता हूँ. Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, मैं सभी का स्वागत करना चाहती हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga pdiang sngewbha ïa baroh. मैं ka mut nga, सभी का ka mut ïa baroh, स्वागत करना चाहता हूँ lane स्वागत करना चाहती हूँ ka mut pdiang sngewbha. मैं सभी का स्वागत करना चाहता हूँ. Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, मैं सभी का स्वागत करना चाहती हूँ. Kaba mut ha ka Khasi, nga pdiang sngewbha ïa baroh. Ha ka Hindi, चलिए विषय पर ही रहें. Ha ka Khasi, to ngin ïaineh ha ka phang. चलिए ka mut to, विषय ka mut ka phang, पर ही रहें ka mut ngin ïaineh. चलिए विषय पर ही रहें. Kaba mut ha ka Khasi, to ngin ïaineh ha ka phang. Ha ka Hindi, क्या किसी के पास कोई प्रश्न है? Kaba mut ha ka Khasi, hato don mano mano kiba don jingkylli? Te hangne प्रश्न ka mut ka jingkylli. क्या किसी के पास कोई प्रश्न है? Kaba mut ha ka Khasi, hato don mano mano kiba don jingkylli? Ha ka Hindi, क्या आप इसे विस्तार में बताने में सक्षम हैं? Kaba mut ha ka Khasi, hato phi lah ban batai bniah shaphang kata? क्या ka mut hato, आप ka mut phi, इसे ka mut kata, विस्तार में ka mut bniah, बताने में ka mut ban batai, सक्षम है ka mut phi lah. क्या आप इसे विस्तार में बताने में सक्षम हैं? Ka bamut ha ka Khasi, hato phi lah ban batai bniah shaphang kata? चलो एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। Ka bamut ha ka Khasi, to ngin ïa shong thait khyndiat. चलो ka mut to, एक छोटा सा ka mut khyndiat, ब्रेक लेते हैं ka mut ngin ïa shong thait. चलो एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। Ka bamut ha ka Khasi, to ngin ïa shong thait khyndiat. अगली चरण क्या है? Ka bamut ha ka Khasi, kiei ki jingleh kiba hadien? अगली ka mut kiba hadien, चरण ka mut ki jingleh, क्या है ka mut kiei. अगली चरण क्या है? Ka bamut ha ka Khasi, kiei ki jingleh kiba hadien? आइए मैं बताता हूँ कि हमने क्या चर्चा की। Ka bamut ha ka Khasi, to ngan batai ba ïa kaei ngi ïakren. आइए ka mut to, मैं ka mut nga, बताता हूँ ka mut ngan batai, कि हमने क्या चर्चा की। Ka bamut ha ka Khasi, ba ïa kaei ngi ïakren. आइए मैं बताता हूँ कि हमने क्या चर्चा की। Ka bamut ha ka Khasi, to ngan batai ba ïa kaei ngi ïakren. कोई आपत्ति। Ka bamut ha ka Khasi, kino kino ki jingpyrshah. कोई ka mut kino kino, आपत्ति ka mut ki jingpyrshah. कोई आपत्ति ka mut kino kino ki jingpyrshah. चलिए अगली बिंदु पर चलते हैं। Ka bamut ha ka Khasi, to ngin ïaid sha ka mat kaba bud. चलिए ka mut to, अगली ka mut kaba bud, बिंदु ka mut ka mat, पर ka mut sha, चलते हैं ka mut ngin ïaid. चलिए अगली बिंदु पर चलते हैं। Ka bamut ha ka Khasi, to ngin ïaid sha ka mat kaba bud. मैं आपके इनपुट की सराहना करता हूँ। Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, मैं आपके इनपुट की सराहना करती हूँ। Ka bamut ha ka Khasi, nga sngewnguh ïa ka jingai jingmut jong phi. Te hangne मैं ka mut nga, आपके ka mut jong phi, इनपुट ka mut jingai jingmut, की सराहना करता हूँ lane की सराहना करती हूँ ka mut nga sngewnguh. मैं आपकी इनपुट की सराहना करता हूँ lane input की सराहना करती हूँ। Ka bamut ha ka Khasi, nga sngewnguh ïa ka jingai jingmut jong phi. क्या आप कृपया स्पष्ट कर सकते हैं? Ka bamut ha ka Khasi, hato phi lah ban pynshai sngewbha? क्या ka mut hato, आप ka mut phi, कृपया ka mut sngewbha, स्पष्ट ka mut pynshai, कर सकते हैं ka mut lah ban. क्या आप कृपया स्पष्ट कर सकते हैं? Ka bamut ha ka Khasi, hato phi lah ban pynshai sngewbha? आइए इसे समाप्त करें। Ka bamut ha ka Khasi, to ngin ïa pynkut noh ïa kane. आइए ka mut to, इसे ka mut ïa kane, समाप्त करें ka mut ïa pynkut noh. आइए इसे समाप्त करें। Ka bamut ha ka Khasi, to ngin ïa pynkut noh ïa kane. आपके समय और भागीदारी के लिए धन्यवाद। Ka bamut ha ka Khasi, khublei shibun ïa ka por bad ka jingïashim bynta ka jong phi. आपके ka mut jong phi, समय ka mut ka por, और ka mut bad, भागीदारी ka mut ka jingïashim bynta, के लिए ka mut ïa ka, धन्यवाद ka mut khublei shibun. आपके समय और भागीदारी के लिए धन्यवाद। Ka bamut ha ka Khasi, khublei shibun ïa ka por bad ka jingïashim bynta ka jong phi. Khublei ïa phi baroh kiba peit naduh ba sdang haduh ba kut kane ka video. Nga kyrmen skhem ba phi la nang bad phi la tip katto katne lyngba kane ka video. Te sa kawei ka jingkyrpad na phi ba sngewbha peit ïa baroh ki video jong kane ka channel, khnang ba phin lah ban sngewthuh Hindi kloi kloi. Ïa kaba mynta tang hangne hi, stay safe and keep on learning.